Hai ka kertang upa bad ukhuan bad uman sim bakhui ka jinga e jong try jing Jesus Christ ba ka jing e jong blay lam bar ka jing slok jong man sim bakhui kin don ringkan bad phi baro ko hanman ka prabi e ka gospel kat ko Matthews man takasni ka ong namar kata jar bapen khen wat yakaway ka ain ka barit ne ka hukum baru hikai yakaway banlay kumju anyo u baritam hakahimab neng henry jar bakongu yaki baru bahikai yaki wayru kumju ban kongu yaki ain baki hukum blay anyo u bakrao hakahimab neng henmen maprabiye kasyong hanga batapi ban pensyong nong rem yaka jing jongi hamman lagasni ban nyo bad ban kongu yaki ain bat ki hukum blay hakiktian baki kam kejungi bad ban hikai yaki wayru kumju khnang bakin long ki bakrao hakmat jong ublay hakani kemas bakhuai ni pen pau ki jing sngongu yo blay halor ki jing kerku kerdo blat thai sei kerpange ha i Joshua lengdo basisha majhong Susana sungo Rosmi Mary sungo Riakor sungo Patricia sungo makila yoy ki jing ko jing khia nginang duai bau blay nang danang ri nang sumar sukheriki man lagasni menang thai kerhai ki jingai ai ki padan kam hakaliang kamat bagaman siem ngidwai hau blairu nak benta ki ki jingtmu ba per ki balawan ra hakaduan kedupat ki jong blai jong kini ki khun ki ti ki hinman ki pora ki jongi jong i re kowel kayang Christina lengdo bagaying sam Calvinus Carpuri Joshua Lamare, Kersibon Siangshai, Ritisha Siangshai, Pensuklang Karumnui, Pranailang Marbo, Ili Biaris Sumer, Bakikun Kiti Baking Sembaro, Gracie Siem, Wilfred Kargongor, Hilary Siem, Welban Lamprang Kongsti, Sunita Khanayor, Marquin Yaurot, Barnes Pasa Badkayingasem, Bernadette Maulong Badkayingasem, Alice Karmoplang Badkayingasem, Doris War, Banlum War, Larissa War, Bahun War, Yahun Lang War, Arun Kishore, Susan War, Mikhail Dukhar, Elizabeth Jerwa Merkayingasem, Euphenia Nongklau. Ngidwai baublay kerku kado ikibaro, baki bapang bistom, kin yono ikijingko jingkia bakam kloy. Bad yakibakoi bakia baublay nang ai kabor kajingklain, nang da nang kaya nang sumasukher, ban ya syakri ya da kajing suk kajing kemen hakamet bakamen siem. Ngirwai kerpangru nagbanta kemen siem kibakordor kibablay lakhon no shilade. Kerpange nagbanta I minot dukhar. Don kin el nongkanri. Dani saukami. Bansasan karmon. Yesindara shabong. Blajit karmoplang. Shrep sing kargongor. Dlibon kargongor. Angelus Kraubok Nongkanri, Branswell Taba, Stevenson Karngap Kenta, Benjus Maury, Robinson Karmoplang, Bayamon Mary Kriam, Faustina Spin Marbo, Yoris War, Lambert Shulai, Winner Welcome Karmoplang, Eduna Lengkoi. But ikiway ko ikimensim, kibadang dan kamlam kijing duwai kijungi kibablay lakhon na shalade hai ku kanran hai kijing i kijing snai kijung mi
ban men yalam no iki shakahima jong ka jing suk nang ka bom chukot ni pen bet pen biang la de ban pediang ikene ka jing kar khu ba ka jing ai jong blai dag ba sai si sien ni pan ma ila ki jong kilai kilat ki jing klot ki jing du na briu jungi baro nga phla how blai bran bor baro batha phi ko han men ko para banga lale pop shibune daki jing perkhan badaki tien daki kam badaki jing le klan daki jing le palat jonga daki jing le palat jonga daki jing le palat bakrawe jonga namar kata ngakarpat ikamar ya bukhui kabaya sa ka thai suti yaki angel bukru khui bariya phi ko han men ko para bandu wai nak banta jonga how try ublei jongi ublei bren bor baro unis nei yangi badan dalam map yaki pop jongi uni alam yangi shigajing em bom chukon ko try to is nei ko Chris to is nei ko try to is nei tong ni duai ko blei me na ubaki ke baro ki babha ki wan to ai bamangi ki bakrpat yame hakijing dan kam jongi nginubla da kajing persat men siem jong me bantmu tang yaki ke ki babait ki babiang bada kajing penyai jong me ngin pendap yakata kabangi tmu kerkhu kerdo ablai chai kan rat bat pen urlong ikini kajing tmu ba per ki baki khun ki ti kelawan ra hakaduan kedupar ke jong me yak bapen pau kajing sngungu halar kajing kerkhu ke jong me to nang thesai ker hai kajing man lagasngi yakiba pang kibishtama blay chicken ran to kaneri kik sangti badan bor jumi halar jongki ban loit ban lau ban weng ban kandat no yakijing pang kijing stam baro bakin yo kijing koi jing khia bakham kloi yakiba koi kiba khia ablay chicken ran hakijing iye kijong me yang yukhun ban reu to nang da to nang ri to nang suma suk her bakin light nekino kino kijing pang kijing stam kijing wit kijing wa hakani ke prothei banya shakri yame hakijing koi jing khia hakamet kamen siem pediang ablay chicken ran yakamen siem akordor kibamila khono shalade yak ai haki yakijing suk nang ka bom jukon thou try jing Jesus Christ khun jing me ube em mat basin sharang kat bat me hakijing along ka we jing men siem bakhui we blay junom la junom